Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Pi ngakwa ban Shah ka bidai bat kini ka jing khang dam jong sarkar ya ka jala ba jong ni. Pi menta ka jing khang dam ka ta Shah ya ki nong song jong ka jala bat ya ka jat beri ba jong ni. Ti kumba ka long menta ki babon ki nong nya taksi na po mau kun rosi na di blok jong ni. Kalau ikan du iki hakapor ke bang alik mo ban aje rab iki katuk ane ki bapon ki ba don kam urgent hai bor bor na persang mani rab iki ten rei phi ki pat ba lani ki nong song snong ki lang a ki pisai ke ni ka jing jia jong ke de ki ndam te menta kum bagi tip ke yo kala Plie la kum no life 4% te phi ha bala Plie ke yo life 4% kabas ngulung mo pat kalong bali yek taksi iklem pelai kata gede kaba khia bat kaba nagaleng chunga ngaso banong baka sarkar jadi ban sim khia na du kadisi ba kinthau kalanti da kumno ban bang ye ke jing e jong kinong nya taksi damar kumma kalong menta kinong nya taksi kila sosat kila poi ha ka kim khan ka daw golong ka jingbala ka bakiyo sans pa chisngi kala shitomi ki ban kamai ban pendap penbiang ki kasan tenang ta shu ro ka ba e ban ta ye ki kalong ka tax ki khajana ba pher ki haban sio nei kinyo tin namar ka ta daw makapal ye ki bor ki ba depe balada kimla ban pliru baro 100% ya taksi bakin ailat ban kamai thau kilat keliti hak to kadur ka bakin yo kamai katkum kalenti ka bakin de ben yo lagalong sau phau leni san phau persen na ban ta ka chikin bit chibiang jong kinong nya taksi pi nagalem junga ngaso banong baga sarkar kan ong hadu ban dadep ban ai tika ya kitraibat ban Shah ban nya ya kali leni bakin kamai kani kelong babak lah. Namarti kinong kendong menta kimpat sautu, ki taksi driver kimpat sautu, kai ketika. Laban dan kajing sautu tang hapo sosialong, dari kinong kendong ngai 100% hadu menta kimpat dan kajing siam, pang dan sautu ia kali ketika. Day ban don ke awareness program, day ban don kajing pensai ke bebit ke bebiang, hatu pai ba upediang. Lani pedang ye kini kidai benda pensai swa kimdei ban suong aitika le kumta le kupni namar phi namla banong kinong kendong ki bebet phi kinong kendong khamtam ke jai beri jungi kapju le karki kida khen kida dia swa khamtam ki temen kersan kinong kendong kim ju sim ye kanu karai karki ban di dawai ban lit sumal lendi ban sim kanu karai hagaji ijengang nong kendong kidai bar khen dia swa kei ke banja ada ka bahaya kimla ban simi garai ka bakarki tinga so banong don kam ya ka sarkar bakat simkia halor kani ai baka jing kamai jung ki taksi kan nang yai no ti kata ga jing injection ka awareness program ka baka sarkar ka kwa ban le kata ai kan ya chakmat bakin don ka awareness program mla ban supun bor kum tu ki bam ai ti ka mla ban nya kali lani habu stai ka hapo yit lani hapo ki kali choki banta pi kene kalong kumba pi nyon ben ye ki riu da bor kam ya hap damal ka dei ka reason sha pa ba nam la ban sunyon da bor dei ban don ka understanding la ne ke jing so tho ban pen sai pa ba la u pediang niu klem pediang kamut hang ta ken sapek ki ei ka ba de ban le ya kumba kalong menta pin pun bor nam dei ban supan bor to la de pin pun bor supan bor ngam sui thui pi ngawan samo pun ro se ki kendong kon srot yong ka de ko konsultasi kila dap keren Shah itu balada sarkar ke penbor ngi klem sutu ya kadu kadang don ki baladi taksi namal ki sutu ba yo kamai su ka fine ke lakiu ka tax ke lakiu ki khen ru bada kamai namal ki don ki bom sutu ik injection mentoy ban bu kali don ki baladi way atli ki taksi pi hasilong ki nom tip ya ke jingjia nong kendong ke ik baja jadi namal ta kadang so banong ai lat ki driver taksi bakin kamai no namar kum bagalong menta la da Plie ye yo hang tero ngat sul tu ipi
kumno kinong thit kinong pet kinwan klem kali klem taksi kalong kum basu pli pendap kom mereka komersial ni ka yo yedi thit kam dayat ba kamut ka ekonomi ru hamno kan kiu ka yo ka kot jong ka jela ka chumi ti nagaliang jonga hapo ma kun ro ngakren ngalasang kendong bat si per jong ka snong ngai I ka jing so sat ka basir khai ba ka jing sir khai ka ba kham sir khai kalong ba kinong kendong jongi hadu manta ndai tang kinong nya taksi kinong di dukan ro manta ki besu ap ka Kamai jakpo manta na ba kim yo ya ketika aban ai lani balik ke sarkar ki kendong kam Plie su ya kini pi manta ki dukan ki layam damal ba pi ki bai im sia jar sis ngidon ki dukan kum hathang sning ha jong Shah ha maukon ro kini ki ba ki driver semua ki driver taksi ki sai Shah pa maukon ro hathang sning tela dai su set sa i kini gadukan kum ni klam da Plie su ro ngaso banong kajing tu nom ka besar khai tendala Plie la sai la sisngi kasdem galakut ban ko barop ya kayo ka kot jongki bat ban Kamai nang ni sikman ngaso banong kalong kajing tu nom bat na su bat ko barop ya kajing tu jongki ti ka bakhadu na galian junga ketu ya sarkar sim kilat kilinti ki ba upat ba undahun sim kilat kilinti ki barai akarai ka babiang ba upat ba undon kajing sngai sim kilat kilinti ru ban persai so upat ba bat ban tin linti upat ba Shah kata-kata jom kajing karben ndai ban bu yo upat ba ha kajing kiwin te kumba kalong manta la supin I betang kajing kiwin man swangi ong badan ka khlam COVID-19 ya banta jia banta ki pat ba ki ting ginong gendong kisme haba I kajing ya haba I kemet ya ani ka sunduk suki-suki ki sedang klet tio man simba plan kene suki-suki kamut kene kajing pang la ka bangi la shong social distance la nengi le kadu kajing le abangi le pat ba untuk kila take care kene nrei suddenly mi sakane tika wan sakajing panik ki bru kene tika sarkar gade ban sim khiam ni ban penmi na ka wei pat da kajing penkulmar jing mo pat ba sim galat kalenti ban penmi penbiang ha kar kom ga badai ban suk ban sangai na kalian kinong susno kublesimo